kubor nakaslem jong unongsan hima. District Council bina ye itu DC. Ambil apply ni District Council. Sudah form mana apply mana. Kata form mana apply. Ye, malum ya di bawah district na. District Council KICDC. Kasing samla shnong paham rio them haringkat kajing sanran lang jong kadorbar shnong paham rio them. Mentakasngi kila penlong ya kajing let jurep bat khanra iki labor license jong ki nong trei barjela ki bat trei bela haki dhaba bat ki wede kidukan ki badan hapo uput usam jong kashnong hadin bakila yo i kajing nang jele jong ki barjela kat nang mi ki sngi ki por kabala bu jing ma ya ka imlang kasalang la shai la shisngi hakani kajing khanra kabala penlong mentakasngi kita kinong yalam jong kaseng samla shnong ringkat bat kinong yalam shnong kapaham rio them Kila syam baki don palat arphongut kinong trei barjela ki bomdan satya ya ki kot kisla ki babyang lani kata ka labor license bakinwan ban bella hapo kashnong habakran shakilat pathai khobor hadin katai ke jing khanra usamla banjob pengrup president jong ka seng samla shnong paham rio them ulong baka e ka bapenlong ya ki ban penlong ya kani ke jing khanra hakini ki dhaba bat ki dukan baper ki badan hapo kashnong kathau Kadai hadian bagi yoi ke jing sniu ki bawan nakawai kapor syakawai kapor hapo ka shnong ka balong ka jing thut ya ka imlang ka salang nakaliang urang ba shnong uba Ronald Khongjo ubalawan ban sanran lang hakani ka sngi ule thu ba hoot ki don ki dhaba ki ba penbiang ya ki kot kisla Henry ki don bunru ki bom penbiang satya bat nakaliang ka shnong kan sale ya la ka jong ka benta nak benta ki tu ki bomla ban penbiang ya ki kot kisla hakini ki khandiat sngi ki ban sawan Shushu uba Ronald Khongjo ulapan pauru ya kajing ngosi ya kajing lap ha kajing khanra mentakasngi baki don katu kane ki dhaba bat kidukan ki balet ban shim ya ka labor license na ka office chung deputy commissioner garib hoi bat yat lat ya ka Khasi Hills Autonomous District Council dak baong bakani kajing le jong kite ki dhaba bat kidukan kapen ishai baki yurot ya ka hok kajing long trai ya ki jaka puta bat ya ka riti sensha trekam kumbala batha da ka KHADC Halor kani kebenta ula ongru banakaliang jong kashnong kan sa ujor ya kani kamat syaka KHADC ringkat kidur bat jingpen shisha ki bakila yo mentakasngi bakan le AA halor ki dhaba bat kidukan ki bayat lat ya ka KHADC bat let ban shim ya ka labor license na ka office jong deputy commissioner garib hoi Penlong ini kungki samla ban cek di labor license kabide bakini ki dong trei hak dhaba ki baper kade nomar bang yoi ya jing sneu ki ba mau ki bajuan na koi kapor po snong ba long jing thut nam tak imlang ka salang te ne ni kedau la penlong ini bagin yoi ya kini ki dong trei tu ki don em ki taka labor license tu ki la yo jing bit em ya ka ban trei hak ni ki dhaba ki badan ki snong ki sahau ki jong ni te ka penlong ini kade nomar bang idon ki jing sokiam tak imlang ka salang hapo ka snong nang bangin la ban ate lakam ya ki jing sneu ki ban wan ya ki ban ling chop ya ka imlang salang hapo ka snong ka jongi te kene kede ki wai ka daw ka bangi wa ka ban wan jurip ki license ya ki labor license ha ka bidai ba snong tre hapo ki dhaba ditangin ni ki jing kran na kaleng jonga ha ka jing wan jurip ka jongi ki don hi ki ba ki badang apply le sing ngala banong ba kimpat don henry ki dang su apply te ha ka bidai ba ka bakum kataru ngila Pak yaki bagian penbiang yaki kot isla badi ka bang hap ka banwan menjurip biang hage bede begitu ki bompat biang yaki kot isla kesenjam nak minta ka jongi kalong ka bang hap ni kwa ka ban mau banwan ra ka ta ka bahaga met ko ke mlang ka salang kenang bagin tek lakam yaki ki banwan shop nak minta ka bahaga met ka su ka san ko ka snong ka jongi tun kaliang dengan ka snong so bada kublai kaliang jong ka morong snong so bada kublai ini sing semla apo kan ka snong ka dong ka jongi Kepala simkia sisa kalau ya ketip yang orang pak senong kalau benda nasenda aduki nama dah cek ini ke labor license ini kita apa kita benda nak senong di jongi ngilap ni ada sisa bah ini kita apa kita don kita penbiang di labor license but don ru kita apply but don ru kita buat apply pada kalian ke senong ngilap sim ke senjam balada kimla aban penbiang ikut isla ke senong kan lek laga jonga benta laga jonga kam kumke ikhtiar ikum orang pak senong Mat kawai ka bangi sosi na kaliang gi kung kasnong kolong bangi lap bagi don ki dukan lani ki dhaba ki bashim ni labor listen na po district office iklam ya lang baga district council kani ka pan pao bagi uroj
ya kahok kata ka julung try ka jungi apok ka riti sensar ka apok ka riti sensar ka snong di namar ngi ibur ngi ga ai ka bagat konsil ka patha habide gini ke labor lesson namar kumbangitip bagani ka de ka tribal land lani ka de ka jaka ka hok kan ngerti ka jungi ndai i bagini gi don gi dhaba gini gi dhaba gi bayai la ka basim labor lesson nagi weipan gi department film daya lang baga diskonsil bad ye gani ingin sapentep pro sekretari konsil ba ka diskonsil ka de ben le ai halor kini di dukan lani gi dhaba ki bam sim la ya lang baga diskonsil i don ri ga jipini sang la yo ro ban sundur lani ban kopi gitu gi labor lesson gi bagi sim na kalau baga diskonsil film daya lang baga ki basim lang baga disi film daya lang baga district council tang so ban pendram ye bolong kum kini ban kali yang snong sim ke senjam kan le la ka jonga banta bating ini keten bakandal ko boleh sibun ko boleh syajarngu ya hadu menta ki don no ja ka jinglong hakum ga kumun ya lam kumu tau syakri pai ba mau bagi pai ba ga jit iju don ki jinga tengku ki jipin khan ndai don la ka jong ikhtiar ka baka snong hi ka sim ke senjam ndai bagi don kum kita ngi ya penbet prami namar ngim kwa man penmi ne pen isu sabar pan ngani ka snong ga jungi pat igini ki prakasi ke jungi ru ki bamdei ki tresnong nang ni dapat pamri tem ki beni gi wi pat ki snong namar kan kani ka por ka bangim la asu ban singan de ben bu jinsani ayano yono tawat itu ki prakasi ke jungi ru ki ba tre hapo kani ki daba ikemen bagi di ki prakasi namar ki lala ban tre kam tang meyaki ong ba ki de ben zero ki pik ki jungi ben penisha nakacaka ka bakisa namar ngelapan nak por kim i gimle bu sinyo mentangin pen is ndoni ka senjam kani ka fast step ni ka senjam ka baningkong ka jungi balada kimle ka snong kan le ka baningkam ni ka taru